Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kajing ha kapule puthi kaba kinong yakun examin bayakun ha Rajasthan kia kendu. Lakno ba uwe usamla ubadang don hapdeng kajing yakun yak examin need. Ubadang arpu ars nem ka karta ula klat no nakajing penyap yaladi ha sikar laythu ki pulit ha kasi baar. Kat kum katulong kubor laythu ba uni usamla ubla klat no laythu kerteng kum umish. Ubadei ubashong basa ha kajakasa jogiri ushimet udeiru ubadang penkre ya ka medical entrance exam. Kat kum kajing yathu jongki bor jong ka an umish ulapenon kam da kachunni ne kajan bansdin yaladi. Shu laythu bamarsan yo kajing tip kakanhon pulit na udyok nagar kilamare bran sha katika jaka bat ha kajing tokit lalap ya ka shithi hapo katika kamra ha kabala tho nganlet no shajangai ngamtip sha nganlet map yanga na kaliang ki pulet kila IT no ya ka med ute usamla sha ki bahayeng hadin bakila dep banle ya ka postmortem laythu baya kajing tokit kadang beteng bakarang ya chakman kani kajingja kalaja tang shisngi Shuwa ba Rahul Gandhi unong yalam ka Congress ulalet jingo ya ka jaka ai jing hikai ka bamarjan jong ka kota ha ka khat nyotre ubanai jeliu Rahul Gandhi ulatmu banisham benta ha ka program yakren banwangi kijing jong ki samla puli ki banangjur ha kari bat kijing khuslai ki banangjur ki bakta ya ki samla puli ka National Test Agency kalabu por ban penlong biang ya ka examin hadin bala pensange no ya ka ha ka laitrik ubanai jimmang namar ka jinglat tu ki kot jingkeli